Kublai PIWAY Kepada Subhai P Sekan Eka Amen Faithful and True Channel But Sekan Eka Catechism Series But nga ay kublai P Barak Khoi Ki Nong Pej Ya kan Eka Channel Amen Faithful and True Ya Kepala Simru Ya Kajingmut Na Kadkot Bible Kitab Jingpen Pau Kalong Kepalai Dekot Kat Sao But ay kublai P Kiba Long Ki Member Kiba ya long member dan nyawut ai kublai pi but nga pediang ru yaki bansa long member pada ki ba jusngap ya kanika channel ada ki father ada ki pastor ada ki weipat ki para bangit na ki weipat ki kunhon balang na ki dei ki para bangit Catholic pada kanika singi kadai ka weka topik lane kapang kepadon kampa nak kapantai jungi Kristan pangin ya pej berkata kalong kani kumno kamaria kala banlong kakeme uble hakabalang Katolik laai bun ki kerteng ya kamaria bun bagi kerteng laai di kawai katokane na pedeng jungki yang katesuti ini ka Maria jong ka Valenkani ka Thesuti jong ka Kwat ka Kia Our Lady of Good Health ka Thesuti jong Nyoteli ki jing ngosi but sibun ki wepat ki kerteng Henry hakipor ki paralait no ka jingle rublei bekerpang ya ka Maria kelawan ra ru ya ka jing palat put beper haki jaka baper kiri baper padena kane katau ba ki parlok Protestan ki lakeno jur yakane ka jingle rublei namar bun ki Katolik ki la burom ya kamaria palat ban ya ukris Henry haki nikisi ki Katolik bat ki Protestan kilalong kibakam ya day but ya snutu halor kane kamaria kadon kajaka kapakongsan baha hakabalang Katolik Henry om dakabam mane yaka kum kablei ngiki Katolik ngiburom yaka kum kakemi jong ublei kajing buram kamlong kum kajing mane Kamaria kadai ka kun kentei jong u Joachim but ka Anna lakaya ka Nazaret ilaban pej yakani haka Gospel kum Lukas iwe arpunriu but day hakata ka snongrit jong ka Galilea ba u angel Gabriel ulapan bena haka bakan kaya kun sinrang yau ba en ai kerteng Jisu kumang siam ha Lukas long kabaning kong kalai puai. Lapan ya tektin ban syong kurim ya kabat u Joseph u balong u misteri ding. Kumangi siam ha Gospel of Matthew nong katlai san pusan. Ubadai nakaying kasem usim David. U Joseph ubadai nakaying kasem usim David. Hakis pas nam ki paralait no. La tabun ki poetry ki jinyaro bat ki kot Syapang jongka. Omdon kano ka kentei haka history. Kaba lapen ki ya kajing kajing buram, par kajing sultanat jongki breu kumbala le dah kamaria. Kinong drodur kila tau ya kadur bat ki statue jongka. Bat kileng do soblei kila ai bun kajing hikai syapang jongka. Kadai ka kentei ke pau nam tam haka history kum ka klur ke pernai ha ka por men met hang ne don ka wei ka jing tu kana ka sultanat ka bala banjia tang ha Italy ka wei ka kentei kala syapen wit ha wei breu bom nget ha ble uba persang ban pensisya ba ublei don hadin ba ula job ha ka jing ya keren kata kekentei kala ong te lada om don ublei Henry dang don hi kakemi
ublay. Ban sngau tu balai ki Katolik ki buram ya ka Maria. Ngila ban nujor bat ka jing sngau jong ka kemi. Hapa kadang armet. Ka jinga dei hapdeng ka kemi bat ukun. Ka dei ka jinga dei ka pa klan bat bajeliu tam ka ba ngila ban perkat. Ka wei na ki dau ka long ba ka kemi ka kit ya ukun haka kepo jong ka haduk kendai benai. Ka jinglong kemi ka kta ya barok ki benta jong ka jing im jong ka kum ka kente. Ka met ka jing sngau bat ka jing perkat. Ka kemi kam ai tang ya ki benta jong ka jinglong tenrai le ka DNA jong ka xiao kun. Henry ka donru ka jing dei ka pajan bat u. Kumta ka jing jong ki Katolik ya ka Maria. Kalong tang ka jing yar jong ka jing ka ba ukun udon yala ka kemi. Ujisu bat ka kemi jong u. Ujisu la ya ka kemi jong u. Bat kumjuru ki Katolik ki ya ka Maria. Ka ba ki nyau kum ka kemi jong ki ha ka jing kim mane ya ka kum kablay. Ki pen ya ka jing ka jing burom bat ka jing shania ka ba kraw haka. Kumbala ong da ka Elizabeth. Ki Katolik ki ong ba ka Maria kalong ka bala kerku na pedeng ki kentei. Kumbal ong ka Elizabeth ha Lukas kalong ka banikong dekat saupuar. Namar ka dei ka bala kerpang. Hakajuk ka lanong ka dekat arpupra. Kato ka ki beriu ki sngau pla haba ki shem bahagi gospel ujisu jukat ya ka kemi jong u da ka ketien mei. Haba buon sin ukat ya ka da ka ketien kong hapareng woman. Kepala ban penpau kumba udon ke jing ya klat naka. Henry ladangi pej bahaya ka jing mut tenrai jong kene ka kentien. Ngis ngutu bahaka ta kapor, haka ta kapor jing im badang imu Jisu ke Maria. Kamdei kerukom jong ki ban khot ialah ka kemi da ka kentien mei. Kakam ke bakerpang jong ke Maria, dan ka mission jong ke Maria. Walaki Katolik nyau ya ka Maria kum ka nuksa. Ka nuksa jong ka tengah ka kemi bat ka soti. Henry ngidei ban pediang bakalong ka ba bha ban but ya ka. Kadau kalong namar ba ka kam ka ba ublei ula IT haka kalong ka ba krautam haka pertei. Lada ka Maria ka don ka jaka ka ba kerpang haka balang. Kadai namar ka jingyo bentak ka bam don jingya nujor bat jingkit kali ka ba kraw publihi ula IT haka ka jing im jongka kalong ka ba phalabha haba perkat baka dai tang ka kentei ka barit bat ka ba jemnut house name Sauspa Lifeway AD haka dorbar Ephesus 8 scam ya kane ka kerteng ka keme ublei na ka banta jong ka Maria. Wadla ka dei tang ka breu Henry ka dei sisya ka keme jong Jisu. Ubalong ubreu bapura pat ublei bapura. Kini arti lagi jinglong kia solang hau klem la shu ban penya klat. Kumta ka Maria kalong sisya ka keme ublei. Ngila ban nujor ya ka benta jong ka berga benta jong ka keme jong ngihi. Lada ngidon kam, lada ngidon kamen sim bom yap. Om dei ka keme jongi ke ba ai ya kata Henry ubleihi. Ka keme jongi ka ai ya ka benta na ka benta ka jing hier pateng jongka. Pat ka wepat kawan na ukpa jongi. Henry kata kamut ba ublei umlong unong tau jongi.
ki kimi ki pa ki dei ki nong ye shimenta bat ublei ha ka jing thau ya ka jing long breu jongi kum juro ya ka Maria haba ka lej ban jingo ya ka parakur jongka ka Elizabeth ka bala armed ru ka Elizabeth ka laong hato ngadei ka bakat ka kimi utrai kandawan jingo ya nga na Lukas kalong ka banikong kot sa pulai ka Elizabeth ka pendon kami ka ketien utrai kabadai ka kentien ke baju kedau ya ublei kumta haba ka khot ya ka Maria kum ka kemi jong utrai jong ka kelapan pau ka Maria ka dei ka kemi ublei Henry kane kamut pa ka Maria hi ka dei kablei kalong tang kebreu kumangi baro om kablei ka Maria ka tesoti nadu ka pasdang jong ka balang ki Katolik ki langit pa ka Maria kala ne soti shua hakapor pat hadin ka jingka yau Jisu ha kiwei pat ki kentin nginget ba ka jingka yau Jisu kamdei na ka jinga trelang jong ka Maria badu Joseph Henry nakabor jong blei ban pen pau ya ka ne ka jinget ngi pun kam ya ka kentin lapun bat ka jingpun batlem bat basoti the virginal conception kane kapan pau ya ka jinget jongi ha ka jing tre kam pura jong blei ha ka jing wan long breu jong ukun jong ha ka jing wan long breu jong ukun jong ki gospel ki kren ya kata ka jing sisha ha ka pasai Matius ulapan pau ya kane nakaliang jong Joseph ula tho pau Joseph ula kulmar jemut haba ula Shem ba ka Maria kala armet Henry angel ula patai ha ka jing yo ha ka jing pos neu ita iba kala seng ilong na sem bakui na gospel kat ku Matius kolong ka banikong kat arpau Lukas pat uyatu nakaliang jong ka Maria hakur kom ke pas ngutunat upen ngutu yangi balai be ka Maria kala jubab ho ya ka kubor jong angel umen semba ko un sahiar halor jong pi pat ka bor jong ubah kritam kan saka serngeu ya pi nakane ka dau ya uta uba enkana pi enkot ukun ublei Gospel ke Lukas nong ke banikong dekat lai pusan. Hakal nong ke balai ula thok syuk habau Jisu ula sedang banjalap ula don lai pus nem kerta kumpa tharai ki beriu ula long ukun Joseph uba lalong ukun jong heli lado Matius badu Lukas ki banjur bha halor kane ke jing pun kun basoti kadai namar pakane kamat kalong kepakongsan bah pat kebak kerpang tam haka history jong breu ublehi ukwa banwan bat ban simenta haka jinglong breu jongi lengba ukun jong ka kerteng Emmanuel ke bamut ublei bat ngi kumta ka jinglam lenti jongkane ke kamla banwan nawe Henry na ublehi kumau blei uju buram ya ka jing lai lui jong breu udon kam ya ka jing menjur jong ka wei ka ba ya simenta ha ka jing long breu jongi kata ka breu kala jit ka ya ka bala jit dau blei ka dei ka Maria Paulus bakut habu tho sha ki nong Galatia nakasiti bu tho sha ki nong Galatia o tho kum ne ublei ulapa ialah ukun belaka naka kente Galatia sau kot sang kumta ka jingong city jong ka Maria kam de tang ka jing tip sapang ka met jong ka Henry ka de ka jing kren jong ka mayan blei theological statement Jisu udai ka jing ai ba krau tam ka ba ngi layo nau blei Henry ru ka jing ai ka ba phla
bat kabam mayan. Kamaria kalas ngau pala. Bat kumcuru Joseph. Wat labun kinong batay kila tho syapang kane. Henry kane ka jinget jongi. Kam ai jing tip sayan syapang kumno lakha yau Jisu. Kajing long soti jong ka Maria hadin kajing kau Jisu. Syapang kajing long soti jong ka Maria hadin kajing ka ya ukum ukun jong ka. Ki gospel kim ongi syapang kane. Henry pat kadon kajing hikai ke ba slemba hakabalang ke ba ong bu Jisu udon ki henmen bat ki para senrang kentei ke ba mut ki parakur. Wat mentaru kum kanuksa ha Tamil Nadu ki beriu ki jukot para senrang wat para kentei wat iki parakur ki ba jengai ki balong tang ki parakha yakinehi ki kentien lapenon kam ha kitab Genesis bar kedau ya ki parakur naman page ha Genesis long ka pakhat lai dukhat pra nalor kata ngimdei ban klet baka Maria kala yo ka kam ka pakar pangtam ha ka history ka kam ban kha ya ukun jong ublei hato kam don hok ban I dakadonut baro ya ublei ubala ayaka ya kata ka jing yo benda ka pakrau namar bakala tibha ya ublei lengba ka jing ya syam jong kabat hato kam long ka pabiang bakadonut jong ka kan long pura na ka benta jong lada kala ong hoot ya kamon jong blei da ka jing lai luit ka pura hato kamlong kabadai pakadonut jong ka kanlong pura ka jong uta ubala ai haka kat kata ka kabu bat kala ne soti wat hadin ka jing kayo kun jong ka nadu ka pasdang jong kepalang bun ki senrang bat ki kentei kila syok jing bat ukris bat kila IT pura ya ka jing im jong ki baro haka jing im bom syong kurim kenang bakin long pura nakapanta jong padman pendep ya ka kam ke ba ula IT haki hato kane kamla ban long ru ka jing sisa nakapanta ka Maria hato kamla ban IT lut ialade kamet bat kamen sim ha uta ubala jit ya ka nakapanta ka kam ke ba krau hadu kata-kata Henry kane marwei kambiang ban pensisya ba Kamaria kalane soti hadien ke jing kayu Jisu Henry kadai kamat jong ke jinget bat ke jing syania haka lariti ke ba im jong ke balang kaju ka lariti ke ba hikai ba u Jisu ulam mipat na ki bayap kat bala don ki ba ong bala tu ya kamet jong balai la kayu Jisu na kasoti kumbai ngilayo iman syua ar benta naki gospel ki tu hala ki jong ki rukom bayau Jisu lapun tang dakabor jong umen simba khuj hakak po jong ka Maria kepada ka teisoti pengilak ben siam gospel ku Matius long ke banikong dekat kat pradu arpusan pat Lukas iwe dekat arpun riu hadu laipu pra pan ngisiam ru ha kitab jong kinong tu lupa Isaya nong tu lupa kalau ke banyau dekat ke bakat sao nadu ke pasdang jong ke balang kini ke jing hikai kilami kila penmi ya ke jing ya keren ben na ki paiba na ki ju but what na kato ka ne ki Kristan ru Henry ke balang kam syem la septing ya ki Henry kila pen benai sai baka jing pun kun daka soti kadai ke benta ke pokong santam jong ke jing jengka Ignatius jong ke Antioch haka spasnem ke baar ulatha ya Yesus Kristus lakha shisha naka soti naka tei soti wat lakane ka jingya ka jia kladuna haki spasnem ki bobut Henry hakini ki por kalami biang sa sisin Henry kepalang kadang bat scam ya kane ka jing shisha kum ka dogma kemut ke jing hikai ya kiba ngidei ban nget ke jing hikai ke ngidei ban nget mar ba kilong ke pa shisha pat ke ba ngidei ban priang ya kata ngiong ka dogma
Ya kan ke jing sisa labat skem kum ka dogma ka bakongsan jong ke jing plajing jong ka balang bat ka khot yang ni ban wat biang ya ke jing ada ya pedeng kani ka mayan bat lene ka jing maya bat ka kubor jong ka gospel nginget hakane ka mayan lene ka jing maya tang halor ka ktin ka jong blei ngin sngau thu khamba la dang pet yaka haka jinglong jong ka kubor kristan barok kawe tungin kili yalate ke ai ka bau blei kwa ban ong hangi leng ba ka ne ke jingjia u blei u ai hangi ya u kun jong u ka jing khai u jisu ha Bethlehem kam dei tang ka jing khai ya u wei pat u breu henry ka jing kha ya u kun u blei hi ka jing pun kon ha ka po jong ka kami ka dei ka ei ka ba phala u kon ya u bala pentia halor uskum ha ka semrat ha Bethlehem men ar hajar snem tam men shua uladon hangta da ka jinga trei jong u blei la khai u ha ka por bat ha ka kom ka u kpa u la kwa ula dei tang ma u marwei u kon u blei u balawan ni sika pertei ban pen im yangi ulong shisha u Immanuel u blei bat ngi Hendai kene ka jing ai kam siam lajia klem ka jinga trelang jong ka wei ka kentei ka Maria thei soti ka bala bu ya ka jing syania jong ka baro ha u blei suk mapi ke balanget baka ktien utrai kan sa urlong dasisha ong ka Elizabeth ha Lukas long banikong dekat sapusan ka kepo soti jong ka Maria kalong kum ka kamera jinga tho syong kurim ha ka ba lajia ka jinga so ka ba pu ka ba phalatam ka jinga so jong ka ktien bam jukut ublei pat ka jinglong breu jong u Jisu ka jing kentiu kurim ka kong santam kepala jia Nazaret kam dei ka jong ka Maria baru Joseph rei ka dei ka jinga so jong ka ktin bom jukut jong blei par ka jinglong breu jong Jisu kane ka jinga so kalong ka bomla ban penyaklan hadu ba nadu kata kapor ukun ublei ulaya so junom bat ka jaj benreu jong ki breu kaduksa jong ka jinglong soti bala IT haublei kata ka nuksa bal aida ka Maria haba u angel ulapan benah ka Maria bakan long ka kemi kala ong baka dei ka soti bat ka kwa banne soti kenang ban IT pura ya kata ka jin ai ha ublei marwe di kala ong ngalong ka thei soti kumno ken kane kala ban long na Lukas long ka banikong khot lai pusau siami kane Dei nak ni kadau ban nadu ka pastang jong ka balang. La nyau ya ka Mariakum ka soti ka bajanai tam. Berkum ka nuksa na ka banta kitu baro ki ba IT ya ka jinglong soti jong ki how try. Ka kot jong u nothing but the truth. U cardinal henan u ya tu syapang ka jing kot jong u sya ka jinglong lingdok soblei. U ong ba haba udang long u seminarian bun sin ulaju kempang kumta lapha ya u bansa kato kane benai ha kaying jong weipat upara seminarian hangta ulai kendu ya kawai ka samla ka pa itnat ba bat ulai syok jing I ya ka haba ulapan pai sya seminary syam ladon ka jing skau suk men sim shu ukwa ban mi no ban leit chong kurim bat kata ka samla ha ki sipale haba ki seminarian ki leit kai ma upat ujulet syaka ying mane berit lane ke chapel banduai pataka we kasngi ularai ban leit yatu ya u rector lane u director ba un mi no naka seminary henry shwa ban leit ban le ya kata ban leit ya kendu ulaleit biang syaka ne ke chapel ula dem kosi wa khamat ka dur jong ka Maria thei soti
Padulah persang ban kenmau ya barok kidau kiba penlong ya ban kwa mi no na ka seminary. Kadau keba kongsan kolong pa usngau ba udon kam ya kawai ka kentei ha ka jing im jong. Hadin katokan ne por ba jar. Ula ya sngau ya kasur ke ba nasya po jong ke ba ong. Henry piladon lupa kawai. Ula sengau tu ya ke jingmut jong kani ka ketien bat ula peteng ya ke jing pen krek jong ban long uleng dok soble. Kamaria kum kadak jong ke jing se sok kun batumai. Kamaria ka dei ru kadak jong ke jing se sok kun batumai. Da ka babut ya ka nuksa jong ka bun ki Kristan haki spasnem ki pala late no. Ki la sem ba ublei ujusius pa sibun sya. Ya kitu ki pa kentat ya ka jing ya tho syong kurim na ka banta ka hima ublei. Kila ban sim kum la ka jong ya ka jing ruai jong unong ya thu lupa. To ruai pa ka balengki pa ka bom sim yok kun. To risah kemen bato pertajam pa ka bom sim su kun. Nabaki kun jong kabala syai no ha utenga i kambun ban yaki kun jong kabadon tengah uong utrai. Na kitab Isaiah nong kebasan pusau dekot iwe. Hei om tang gitu kibala IT yala ke jing im jong ki haublei lengba ke jing long soti bala kentang bala pen i ya Kamaria kum kanuksa. Kamaria paru Joseph kum kanuksa na kabanta ki sikurim. Katokan niki sikurim Kristan. Ki yo i ha Kamaria paru Joseph kum kanuksa jong ke jing kuj jong ke jing ya tho syong kurim jong ki. Wala kane ke jing i kane ke jing jit kalong ke ba ban batai hakin ki por ki ba menta. Ki ba Paulus ba kuj ula ong ha ki Korin. La ban penon kam wat menta. Haba ki sikurim ki sngo ba ki la ban kindia na ke jing ya poi si tengah si por kumne ula tho. Wat iya kentai ban ya poi si tengah. Lemda kalong da ke jing ya menjur lang si por. But ban IT yala de ha ke jing tuai. Nang ta saya poi biang. Yo usoitan open show ye pi namar ba duna kabor sensyar la de. Kasi tiba ni kong ki Korin kalong banyau dekot san. Kajing kot jeng ki Kristan barok. Langilong ki ba syong kurim ne ki ba im marwe. Barok yang ki Kristan la khot ban im ya kajing ya sok ka ba kentang hapadeng ukris bat ka balang jong u. Baro yang la khot ban syai da ukris. Bat ban IT ya kajing long jongi baro hau. Kemut langilong ki ba im marwe kum kiriuniam nelang ilong kipa syong kurim. Baro yang ilakot ban im ya kane ka jing ya so bakar pang pat ukris wala dangi de ki shenrang. Nadu ka pasdang jung ka gospel lapen ken mau yang i ba ukris lawan ban pen koj ya ki shenrang ban ki kentei. Wat ha ki jing de jing syong kurim. Ka jongki ka babun sin kala syak penjulor daka pop dan haka pop tenrai. Ban pen i bo blay kentait ni nyoben ya ke jinga tho syong kurim. De ya kawei. De kawei ka jur. Ya kawei ka sikurim. Ka Maria paru Joseph. Ba ulakot ban im ya ka jinglong ba soti ka ba cerong tam. Kilong sikurim tamakam don jinga dei kum ki syukurim kum ba julong lem kiwei. Rekilong sikurim tang ba kim don kene ka jing ya im kum sikurim ha ka jing long met jongki. Kamaria ber ka jing keren. Ka jing keren ber ka Islam le ka Muslim. Nak benta jongi Kristan le se kalenti ke babhatam bane keren ber ka Muslim ke long lengba Kamaria theisoti. Kadau ko long ba ki Muslim ru ki burom ya ka kum ka kemi jong Jisu. Kinyau yau Jisu lang bat u Muhammad u Abraham kum kinong ya thu lupa ki bakrau. Ki jukhot ya ukum u Jisu u kun jong Kamaria. La kedau ya Kamaria ba khoj hadu lai pusau sin ha ka Quran.
Dolor kata ka koran ka pediang ru ya ka jing ka ba soti jong Jisu. Kam ju khot Jisu kum ukun jong Joseph. Ne jong uno shinrang. Ka khot ya ka Maria kum ka bala kmi it kerpang dau blei. Haba ka Maria ka keli yo angel. Yo bala khot ru Gabriel ha ka koran ula jubab. Kane ka de ka mon ublei. Utau ya ke ke ba umon. Haba hukum ya ka wei ke benta usuong toong bat kalong. Nata ka ying ka sem bakut ne ka long ying bakut. Ka ne ka long ying bakut kam dei tang ka nuksa jong ka jing it na ka benta ka ki long ying ki ba menta. Hanrei ka dei ru ka nuksa jong ka ka ba ka kenhun Kristan ka dei banlong. Ka long ying Nazaret ka dei shisha ka kenhun baningkong jong kapalang. Ka jing imbaro jong ka Maria por Joseph kaladap da ka jing don ringkat jong Jisu halayeng. Ka jing kemen jong ki kalong ban pediang, ban hikai, ban sengap ya ukena uba ublei ula ai haki. Ki jing perkat na ka gospel. Ngilak ban keli yakini yalade ban puson ban isa penkut dakane. Haba ka jutang bathmai ka kedau ya ka banta jong ka Maria ka history jong ka jingpen im. Ka ka jingmut jong ka ne ka ketien. Ka bor jong ubah krautam kan ka serngeu ya pi. Ngilak ban ai jubab hagi comment. Ka ka bau Paulus bokut umut haba utho. Bau kunu blei ulalong ubalakha na ka kentei. Balai lakhot ya ka jingkha jong Jisu ka jingkha na ka soti. Hato ka Maria ka yarap ya pi ha kano kurukom ban singuthu ya ka jingkhot jong ki kentei ha ka balang. Ka Maria ka yalam yang i shau Jisu. Bun ki jing hikai Kristan ki menjur ya kane. Henry balai ka jing buram ya ka Maria ka ya per na ka wei kari sya ka wei pat. Katokane ki Protestan ki sngeu lengo. Ya ke jing le rublei jong ki Katolik ya ka Maria thai soti. Ki perkat ba kane ka palat put par ka penduna ya ka buram ke badai ya utrai. Hato don ke jing sisa hakane jubab ha komen mo. Ki ke jing duai ha ka Maria ke ba pi itam. Balai. Tikum tu ya kene jing ya keren kene hoi nga keren morway bang kene kejing ai happy bapin perkat sepang kene kejing long kemi ublei jong kamariati seti ila don sa ai komen nang tal silada sengu ya haban jubab ngan sa jubab ada kam sengu don kamon jubab ngan jubab kumang ngam jubab ya bun ki komen ki bam sengu ya hab ban jubab kam don jingmut. Dia berkata, gitu kita sengomentoi ya kane ka topik mentaka singi saya Sam pila ban join kum ki member ya kane ka channel lani pila ban ai kano ka jing Kristan ka pis ngobit pakwa ban Kristan ada ka pisa pila ban ai ru ha YouTube kum ba pi jui lani pila ban net sya ka website ka bakarteng amenfaithfulandtrue.com. Kadon hang tu kawai ka benta ka baong support us te hang tu pila ban support ya kane ka channel but ya kane ka apostolate jong kane ka Amen Faithful and True ban penpriang ya ka gospel ya ka jing sisya tu try un kur ku ya pi iway pa iway but ba kamaria kan tuailam na ka pantai jong pi kitu ki bom pat ngutu ya kane ka jing maya jong ka saindur ka jong blei nakabanta ka jing pen im yangi kibriu en yara yo try Jesus Christ.